Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi kaba ai kyrteng ka Hattympa Brothers YouTube channel. La tip hi ba baroh baroh phi ju ïa tip hi ba kane ka China ka ju shna beit ïa ki tiar duplicate. Hynrei ha kane ka kynti mynta ka China ka la shna beit ïa ka tiar original. Kata ka long ka jingpang kaba ym sngewtriem haduh katta katta, ba tang ban sngap ruh la sngewshyrkhei. Te dei na kane ka daw ngi donkam ba ngin deng ïa kine ki mask haba leit haba wan, phi leit sha ïew sha hat, phi leit shano shano ruh. Ngi donkam ban deng ïa ka mask, ngi donkam ban sait bha ïa ki kti ki kjat ba ngi la mih na ïing. Khamtam ïa kine kiba la don khun, kiba la don khun ki kti kiba dang rit, te ngi hap ban sumar bha kumno ban lait ka jingibit ïa ki khunlung ki khynnah. Te phi la tip bha hi ba ka pyrthei mynta ka long ka pyrthei kaba sohsat bha. Te ngi donkam ruh ban buh ka jingduwai ha U Blei khnang ba kine kine kiei baroh kin jah noh na kane ka ri jong ngi bad na ka ri hi baroh kawei. Tang kata hi, khublei shibun ïa phi baroh. Te sa kawei pat nga kwah ban ong ïa phi mynta ïa la jong nga khlem deng ïa kane ka mask namar ka long ba nga don marwei hangne. Nga don marwei hangne. Te na kata ka daw nga khlem deng ïa ka mask, hynrei lada nga don ha ki jaka ba ïa bun briew, te nga ruh ngan hap ban deng ïa kane ka mask. Ym shym ba nga ruh nga khlem deng ïa ka mask, nga ruh nga deng ïa ka mask, hynrei haba nga don marwei te lada ym deng ruh ka biang hi namar nga don ha jaka ba long safe mo, ba long marwei. Tang kata hi, khublei shibun ïa phi baroh. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei por.